Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka HITO mynta ka sngi ka la lap sa lai tylli ki trok ki dewïong be-aiñ ha petrol pump kaba don hapdeng ka Mukhla bad Khliehryntyrshi, West Jaintia Hills. Ka seng HITO Jowai ryngkat bad ka Thadlaskein Area, ha ka jingïalam jong u in-charge Thadlaskein Area u Ma Solomon Rymbai bad General Secretary HITO Jowai Izamio Susngi, ki la leh ïa ka surprise inspection bad ki la lap ïa ki lai tylli ki trok ki dewïong be-aiñ bad kitei ki trok la ujor FIR bad aiti noh sha Ummulong Police Beat House ban leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ. Ka seng kan ïai bteng ban bat khynra ha man la ki jaka ba ïaid ki trok ki dewïong kum ka dak ban pynibor ïa ka jersey bamsap jong ka sorkar MDA. Ka sorkar ka la pynslem khnang ïa ka aiñ ban tih bad ban shalan dewïong namar ba da ka khaïi be-aiñ ym donkam siew khajna bad ka seng ka la ong bad ka la kynnoh ruh ba ka jingïoh pisa ki katto katne ki political party ban tei party office ka dei na ka pisa ba ka entry kita ki high level. Ka la ong ruh bad ka la kyntu ruh ïa ki trai dewïong bad ki trai trok ba kim dei ban ïaleh pyrshah bad ka seng namar ka jingïakhun jong ka HITO ka dei bad ka sorkar MDA ban pyllait ïa ka jylla na ka corruption. Phi bo gari phi ni i market phi? Ha? Kit moyong phi? Kan u ton? 60. Kan u sngi ne gari ni? Naduh tu sngi wa Mawryngkneng. Tamu dong bile Mawryngkneng dong chini. Namu ndur. Tamu la ti la i mem wit mem i. Pai nambar gari, nambar i dep chimi ma. Dengan tu ripai phi man mena de dep. Ta. पहिला है? हाँ। क्या उधर एंट्री कौन करेगा? High level? उस दिन से तो लफड़ा हुआ, उस दिन से नहीं किया तो। हाँ, उस दिन से कितना दिन हुआ इधर रहता? एक हफ्ता हो गया, लस्ती आओ, छो। एक हफ्ता हो गया। जब तो मरकनिंग से घुमा देता ना। तो मतलब आप तो किसका पास में एंट्री किया है आप लोग? जो नहीं बोला ना? ये तो किसका पास में एंट्री कर दिया है? देखो भाई, अगर आप लोग झूठ बोलेगा ना, हाई लेवल है, जाता है तो। ए भाई। हाई लेवल जाता है ना? तो मालिक कौन था? मालिक तो बड़ा पनी है। बड़ा पनी है, उसका नाम है? मेल। मेल। मतलब वो खसिया है, खुसिया, खसिया है कि कौन है? खसिया है। खसिया है। तो बड़ा पनी का तो बॉय है ना? जात क्या है उसका? जात तो मालूम नहीं, हम मेल, मेल बोला। तो सुनो, एक बात, मो, हम आपका नंबर लिख चुका है, मो। तो अगर तुम झूठ बोलेगा ना, हम फिर से दोबारा चेक करेगा, थोड़ा, क्योंकि हम लिख दिया ना उस दिन, लिख दिया उस दिन, जो जो गाड़ी वापस किया इधर में, तो हम चेक करेगा। अगर सही है तो होगा, अगर सही नहीं तो हम लोग तो मुकुंदपुर से वापस आता है। मुकुंदपुर से वापस आ गया है। और देख, और सुन एक बात, ये गाड़ी में ना, यहाँ में नहीं निकाल नहीं सकता है। पुलिस लोग आएगा, हम FIR launch करेगा। आपका नाम क्या है भाई? अनिल। अनिल। लाइसेंस दिखा सकता है क्या? अभी तो मालिक के पास है नहीं। मालिक के पास है। तो कैसा मालिक के पास है? जब पुलिस पकड़ेगा आपको तो लाइसेंस कैसा दिखेगा? आएगा ना मालिक लेके। डॉक्यूमेंट्स? कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है आपके पास? नहीं। एपिक वगैरह भी नहीं? मनी बैग चोरी हो गया है ना। मनी बैग चोरी हो गया आपको का? कब से होगा? ये तो गया टीम में। ये तो कहाँ में? बहुत एक्सक्यूज होता है। कहाँ में चोरी होता है? हाँ? ठीक है, ठीक है, ठीक है, छोड़ो। मतलब ये पूरा ओवरलोड हो गया ना? ये पूरा ओवरलोड है, कितना टन है ये? 38 है। खाली गाड़ी कितना है? 12 टन। 12 टन 38 है ना ये? ठीक है। हाँ, किस तरफ साइड में जाना चाहिए आप लोग? बाईपास है ना शिलोंग में? बाईपास। बाईपास है। तो मतलब उधर में रास्ता में पुलिस वो लोग कुछ वगैरह कोई लफड़ा वफड़ा नहीं है पुलिस में? कहाँ में? रास्ता में? पीछे में, लारम्बा को तरफ में, पीछे में। लेवल तो कोई बात नहीं है। ठीक है। हाई लेवल का कोई बात नहीं है। ठीक है। कितना एंट्री कर दिया है आप लोग? मालूम नहीं, मालिक को मालूम। हाँ, हाँ, ठीक है। ठीक है, ठीक है। Te haba ka sorkar ka bthah kam ban buh ïa kita ki kyndon ki aiñ ban ïoh ban kit ïa u dewïong kumba sa kiwei pat ki jaka, hynrei ngi lap pat ba don kum kine ki kali kiba ïaid lait na kum kita ka aiñ ba la buh, ki la kheiñ ïa kata ka aiñ. Te ngi na ka liang jong ngi na ka seng kyrpad jong ka sorkar ba kan leh ïa ki kam ba dei ban leh. ong ba dei kaei ba ïoh kan suk ïa u paidbah, ïa u barit baria ruh u kwah ban trei lang ïa kane ka kam. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad jur ïa ki pulit ruh ba dei ban peit ïa kane ka kam ha ka lynti shyrkhei, namar kin bat ïa kum kine ki kam kali ba kit be-aiñ ïa u dewïong. Te tang kata hi, ka liang jong ka seng kyrpad jur ïa u paidbah ruh, trei lang ban don kum kine kiei kiei kiba ki lap ha ka lynti, nga tip sha ngi, te khnang ba ngin ïoh ban trei lang khnang ba uwei pa uwei u briew ruh un ïoh ïa ka la ka jakpoh, un ïoh ïa ka kam trei, kam riew, kam bylla, kam kiwei ki ïoh. Tang kata hi.